te mentang wara shpi ke jingathu khana na kaktin ke jong ublei hakabaya dei bat kan ke Sodom bat Gomora bat hakan ke por ngan wara shpi kum kinong kershan ke ba ije ke jonga long ba kaktin ke jong ublei ke thu shai ya ka ba ublei upenjot ya kan ke nongba balai upenjot kan ke nongba namar ke de nongba ka ba nuti ka ba dap tang de kita ki jingle ki ba sneu haka jing em ka jongki bat kile ru lai lai phujat haka bi dei bat ka shongkha ka shongman haka ne ka nongba hapo Sodom bat ka ne ka nongba Gomora bat ong ublei uladap da ka jing bitar ya ka ne ka nongba Sodom bat Gomora ula plan bat da kumno un thang no ya ka ne ka nongba ka bat jersey haki ba dei bat kita kinuti bat hakabia dei bat kajing bitar kajong ublei bat ye kane phila ban shem ya ka ba kaktin kajong ublei ka bu na ka kitab Genesis kalanong ka bakhat khandai lada phin pule phin shem ye kajing bitar kajong ublei ya kane ka nongba Sodom bat Gomora hadu bo unda thang no da ka ding ya kane ka nongba namar ba ki brew ki ba im hangne kidap tang da kata ke jing sngo bha kidap tang da kita ki ki jing melin ki ba sneu habiya dei ba ta kene ka nong ba bat ka tin ke jong ublei ru ka kren shai ba ki don arnut u Abraham bat ulot bat une ulot ulajet ya kene ka jaka madan ka bahap hapo ka Jordan bat u Abraham pan ushim bat usyong usa hapo kari kanan bat ong ba usim Sodom bat une usim Gomora udap de kita kijing krau ka donut bat ka mensem ka jong u bat lo ong ru ka ktin ka jong ublei ba kine kisim ki basan shar hapo kane ka Sodom bat Gomora bat kisim ki ba marjan bat ka lada phila bat phinshem ye ka ba mapi phinwat nya ka ktin ka jong ublei kidap da kata ke jing jersey ka bakrau ha ka jing im jong kibriu ha ka ne ka nongba Sodom bat Gomora bat ongru kibriu ki ba im hang ne ki le lai lai phujat ha ka ba dei bat ka ne ka shong kha ka shong man bat ha ka ba dei bat kino ki benta ki ba pen isi bat ki ba pen bitar hakmat ka jong ublei ubamanga bat mengilang ngisakri ye uman kasngi bat ongru hakane kanong ba kijupendon kamha ya kane ka umso wan lani kane ka kiat ka balong ka wei ka jingdi ka ba pensneu bat lo ong ba u Abraham pat umat shibon ba kijingkerku bat lo ong ka ktin ka jong ublei lo ong ba kimi lani kita ki angel ki jong ublei kilawan ya kaban pau ha u Abraham bat kilong yu bangin sa penjot no ya kene ka nongba hapo Sodom bat Gomora bat ong ka ktin ka jong ublei phila ikaban shem ya kata ka jing ya sat ka jong Abraham hakmat ka jong ublei phila ban shem na ka kitab Genesis he kalanong ka bakhat phra ka dekhot ka bakhat riu ya ka ba ublei ya sat bat u Abraham ya ka ba u ula the kita ki jing bitar hakmat jong u habiya dei bat kanika Sodom bat Gomora bat u angel utrairu ulek ikaban mi pau hakmat ka jong Abraham bat u Abraham ule yale ikatla kat yai bakumno un pelaj ya kaban thang ya kanika Sodom bat Gomora bat ul ongru ladadon iwei lane arngut kita kebedang kenmau ublei ulah ikaban pelaj im ya kene ka nongba henrei lo ong ba ublei ulia thu hu Abraham ba omdon shu la tap tang de ki jersey ha ka jing im jong ki breu ha kene ka nongba hangne Sodom bat Gomora bat ublei ula ong yu Abraham ba unsa thang no ya kene ka nongba ka ba krau ba bat ka tin ka jong ublei ru ka kran shai ya ka jing im ka jong Abraham udei wei ubreu uba krau bat uba ko ngu yu ublei haka jing im ka jong u ka ba man lakisni bat umat ru shibun ba kijing kerku
kiba ublay ukerku ya u Abraham. Bat lo ong ru kaktin ke jong ublay ke keren syairu ba ublay ukwa u Abraham ba unla ya keban yat katkum ke tekalenti ke jing ke jong u ke ba ma u untip ba ublay ulo ubakraw na kibakraw tam hapo kani ke pertei. Bat ong u Abraham umla keban le Yesu ya keba ublay ula bitar ya kani ke nomba Sodom bat Gomora. Bat umla syuk ya keban te lakam ba un pelaj im ya kibriu kibasyong kibasa hakani ke Rithor hakani ke Rimadan jong kani ke Jordan. Bat ong kani ke nomba kani ke wei ke nomba ke bakrau ba bat habai lujor bat ki yeng kisem habai lujor bat ki jingdon jingem hakabai lujor bat kinu ki badon kani ke nomba kadai ke wei ke nomba ke bakrau ba ya ke bangila syam na kaktin ke jong ublay. Bat ong ru kila ikaban syam ke jong penjot ke jong ublay ya kani ke nomba na ke juhi ke kitab ke lenong ke bakat kandai lada pinwat bat pin pule pin syam ya ke ba ublay ukwa ikaban penjot no ya kani ke nomba Sodom bat Gomora. Bat long ke belajar une uwei usyakri jong ublay pan ulot hadin ba ulajit ya kani ke Jaka hapo kani ke Rithor hapo kani ke Sodom bat Gomora. Bat ki angel ki jong utrai ru arngut pila ban syam na kaktin ke jong ublay hi ya ke ba ublay ulabu khamtam yikini ki syakri ki jong ublay bakin lek ya ke ban mi ha ulot pila ban syam na ke ju hi ke kitab ke lenong ke bakat saw ya ke ba kini ki syakri ki jong ublay ki balong ki angel ki jong utrai kila lek ki ban bam ki ban di hapo ke ying ke sem ke jong ulot. Bat kila bam de kita ki kupu ki ba klem tiat lada pin lap bat pin pule na kaktin ke jong ublay. Bat ong kila mi kita ki briu bat kila lek ki ban tit ikan ke ying ke jong ulot. Bat kila lek pila ban syam bat pin lap ya ke ba pi pin pule na kaktin ke jong ublay ya ke ba kini ki briu jong ke Sodom kilek ya ke ban syok ya ke ban dat ya ke ban bom ya ke ying ke sem ke jong ulot ubalong uwei usyakri ubar don ringkat bat ublay. Bat ong ru kini ki angel ki jong utrai kat ba maki kidang don hakane ke ying ke sem ke jong ulot lo ong kini ki paj ba belin ba kilawan ni ke ban syok ke ban dat kini ke ying ke sem ke jong ulot. Bat ulot ulami nala ying bat ulalek ban mi pertei hapo kani ke Jaka bat hapo kani ke pelau ying bat ulayo isibun ba ki paj ba ki wan ke ying ke sem ke jong u bat pin syam ru na kaktin ke jong ublay ba ulot u ong yini ki kenten ngadon tang arngut kita ki kun kentai hari kini ki briu ki wan ni ke ban kelipan ba ki kita ki briu ki badon hapo ke ying ke sem ke jong me bat ula ong penban ki dei ki kun ki jonga ki kun kentai la to ma phi pin syam ngan ai kat ke ba ma phi phile yeki bat ong kini pat kila syok penban ya une ulot bat kini ki angel ki jong utrai kila ong ulot mame bat kaying kasem ke jong me bat ki bahaying ki bahasem ke jong me to syim yaki bakumno ken laj bat ken petno napo kani ke Sodom bat Gomora. Bat ulot ulah kongu bat ulah pen sneu ya ke jing im ke jong u bat ulah pen sneu thu ru ya ke jing im ke jong u ba unle kumta ya ke bakine ki angel ki jong utrai kilawan ban ong yu u bat ulale ki ban khot i kita ki bahayin ki basem ki jong u ya ke ba ublay kwa ban pelaj im ya ki khud bat iki bahayin ki basem ki jong une ulot. Bat ong ulot hadin ba ulayo ya kane ke kubor na ki angel ki jong ublay ba mau undei ban mi no na kane kanong ba namar ba ublay sa thang no ya kane kanong ba bat ong kaktin ke jong ublay ulot ulah kela bamut bat ulah snu thu bat ulah kongu ya ke ba ublay ulah ong yu une usyakri jong u bat ulot ulah lek ban syem kini ki kun ki jong u armut ki kun ki jong u ya ke ba kaktin ki jong ublay kala tho bat kila ban syem hi na kane ke ju ka benta kane ke lenong ka ba khat khandai ya ke ba ulot udon arngut ki kun kentai bat blaong kaktin ke jong ublay une ulot ulah lek ringkat bat kini ki kun bat ka tengah ke jong u hakaba ublay ulah maham iki ba un sa thang no ya kene ka nong ba Sodom bat Gomora bat ong une ulot hadin ba ulah sneu thu ya ka ba ublay un sa penjot no ya kene ka nong ba
ula kungu ya kata bat ula khot bat ula shim na kani ka rithor ka balong ka ri Jordan bat ula lek ya ka ban ayu bat ka kemi ka balong ka tengah ka jung upat ka benut bat ka phaidin ya kani ka spa ka peu ka badon hapo Sodom bat ka tin ka jung ublei ka ong ba kani ka tengah ka jung ulot kala kelamau meluno te ha kani ka por ka bamta ngam syam ladon subun ka benta ya ka ban yathu ya kani ka kubor bat ya kani ka tin ka jung ublei te tang kini ki kantin ki bakhandiat ublei na ka benta ka burom ka jung u amen.